One pai ki goods jong ka football, bala ki jong ki national team. Ban pen kre iya ka World Cup jong sem archar arpun ru. Ka ban sadiru ka last dan na ka ban ta ka jong ki. Bat la ban fit ulamin yamal ban yelek ka nadu bas dang jong ka jingel ka World Cup na ka ban ta ka Spain. Bat hoi perlok menta sa setang kendai sengihi ban sedang no iya ka jingel ka World Cup. Kata hakabaan sedang no ika hakakat woi terik manta ubna. Bat kan kut no hakakat kendai terik Julai. Ia kabala host dari Amerika, Kanada bat Mexico. Hoi hakana ka World Cup jong snem arjara penru. Kadai kesin ka bankong bagi tim kindon hadu sapu pra tali. Bat habangi paipat nagaleng ki player ki balai opani shimenta shibun ka World Cup. Kidai tangkini hikilangot ki player. Kata goalkeeper jong ke Mexico, Messi bat Ronaldo. Kini laingut kilala ban yeshi menta hadu nruteli ki tournament jong ke World Cup. Kata nadu snem arjar nreu, hadu menta usnem arjar arun reu. Barhabangi pai pat nakaleng jong Lamin Yamal. Lapan tikena kus jong ke Spain kata Luis de Fonte. Ba Lamin Yamal ula ban fit, bat ban yeshi menta nadu basdang ke jingil ka World Cup jong ke Spain. Bat Yamal hakana ka World Cup unsapong yo nombar khat khandai la pentikna. Bat yo nombar speu pat daw almo. Kat ba habangi pai pat nagaleng jongki rangel ka. Kylian Mbappe ula don kat bat ka front. Nakabenta ban pen kre ka World Cup. Kat ba nagaleng jong Neymar ula don kat bat ka Brazil. Ka ba kilepo hari Amerika. Bat nagaleng jong Lionel Messi bat ude Polro. Kilepo syakari Amerika. Nakabenta ban pen kre iya ka World Cup rengkat bat ka Argentina. Ka Argentina ka World Cup ka balade kadai maka ka balayo ban Korea kanam nadu. Bat habangi pai pat nagaleng jong Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ru aha une usnem. Udon ye ka tim ka basata. Kamtam bagi rangel ka jong ka Portugal menta kidon ha ka form. Bat menta Ronaldo la don rengkat bat ka Portugal. Haka bakilale first training ka jongki. Henry Kimpat po syakari Amerika.